ka Snohktilang Village Organization SVO kabakan top ya nyau tali ki self help group na ka snong nyang bari luom ri Bhoi kila Rakhe ya kicing dap South Snem henen ka Sngi ha ka ni ka Sngi la don lang u MLA ka nongpo uba Meral Bons im kum ukong san rengkat bat uba senrap bor wa lang ubalong udkhot ka village council bat ba bilas rempei president ka SVO haba ai jingkren uba Meral Bons im ulayaro ya kicing nong yalam bat kajing IT lut jong ka SVO da ka bakadau ya kajing ya tali bat kajing ya trailang kum ushabi jong kajing job jong ka seng ha kajing syakri ya ka imlang salang kani ka program ka peni ya kajing job ha ki South Snem bala late no bat kalapen skembiang ya kajing IT jong ka SVO ban kentiu ya ka roi ka par ha ka imlang salang lengba kajing kersyan bat kajing ya trailang Kari Bhoi Christmas Committee